ka Khasi Students Unions jong ka Plang Maupra Area Unit kum shibenta banya snokti hakatayo bekerpang jong ka jingpenne pensa ya ka mei mariang ka balarake hakaleng ka perthai menta ka sngi ka nyautrik ujliu araja ar po ar kala panlong ya ka jingalang balangkot hapo ka SK Secondary School Plang Maupra Southwest Khasil District kum joru ka jingthung yakitin riding haga jingalang balangkot u Environmental Secretary jong ka KSU Southwest Khasil District uba plus Borlin Khajarin haga jingkren kum ukongsan uloong baga jingthung yakitin riding ban penjirngam ya ka mei mariang bat kisaudong saukun kamdei ban long tang haga santrik jong ubna jliu henrei ka de ban long man la kasngi namar ka jingpom pathar ye ki ding ki se hakini gisngi kala long ka bashir kai bat ka jinglong jingman jong ka mariang kala kala kat ba nang mi kisngi ya ka batang ne ka jing shitru lasngu thu lupa ia ka jingelang la panya da uba Spiderwell Thong ni president ka KSU Plang Maupra Area Unit layo ia ka jingkren penyang na uba Bu Ji Thong ni headmaster jong ka SK Secondary School Plang Maupra kiwe pat kinongkren kilong uba Dosterwell Kharlangdo finance secretary jong ka KSU Southwest Khasil District kasamla Shabandri Kharaswai president KSU Girls Wing Mokrwat Circle bat layo ia ka jingkren kublei na uba Milan Star Nonglang environment secretary ka KSU Plang Maupra Area Unit Hakino ki jingkat ku ki ba ublei u ai hangi but hakino ki kep ki bangin is no dan kam lakalong hagaban pomi ki diang ki sit lakalong hagaban po bandan hakino ki jaka henrei ka bakong san yang ikalong bangin tip kumno ban penan kam kamay maryang kasya smo bhayangi bangin penan kam ya ka kadeiru yangi bangin perkhatlan na kabenta jongka iway iding ngin pen khalam saw ni sansha ngin thung bujri lada kumni ngin la ong tang bakan yarap banang aibon yangi bangin nang la ban penengkam henry ka airu hangi ya ka jingkwat ka jingkya ka tanang bon kisiet ki ding kisiet ki sentiu ki skut kata ka jingim ka jung ubriyo unkwat unkya karat kabaan kabangamut ban kedaw hangni kadi kiar na kabapenjabo ya kamaryang hagini kisngi kibamenta ngila penen kambon daki plastik nadu ukwai ubangit hiat na yaw lapen song yangi hai plastik habalik hiat jing hiat na yaw ru buan ngila smau tat banra ada kapla bat kalapen suk yangi bangin shoot hiat dai plastik kajing suk yangi kawanra ya kajing uat kajing yam jong kami mariam ti nomor kata tungin nang banyo kwar kenang ba ka khuit ka suba kandon nadu nalarempei kata na po ying po sam hapo shnong po thau bat hapo kari bat kajat den riuhi barok away tidak tibesneu tibalada manga bat mapi nim kendit tia nim kelatia kelada mentah kan kapateng jungi kebansawan kan mat ya kan nem sneu ke kham sneu isamla Shabandri len lapan kan mau ya ka jing temu jong sarkar India berklong yo umar pok kendau hagan ka dong ka than jungi hangne yo uranium bar yo i ba tangkat to ka ba ka sarkar kalale ka ba kiong ba kidang suan tes lane wan pet ya kata jingdon wan tes ya kata jingdon jung ni uranium nilai ikato nimla banlan ni jing sha nilai ikato ki para ga jungi na ga dong kathan ki balong abnormal ki balong disability berkataru ke sarkar kaila banburi banong bakan dan cikta iruem rengangai babaro yo iya kata kepertai berkawai ke yo iya kata begini ke berkidai tidak kibasniu na kerman da kecing penlong jong KSU Plang Maupra Area Unit ya kena program hoj walang idon hangne tang ki kena school ringi kerman balang ba jong ini ki kena school leng ba jong ini ki no hikai ki ba hikai ya kini kena school kinla ba prang susu ya kata ga jingnang jingtip jong ki kumno bangin penyadai rangkat ngin penyadai ya kata ga jinyadai jongi lakalong para bro kabakam tam barkamay mariang